Kakasi Student Union KSU Southwest Kasil District hakakat arterik noitung arjar pusau kala penlong ya kejingkan rakot kenrasla ya ki mender ki be wantri haki thainrang blang Mariam umdolun barwa kaji pat hakani kejingkan ra lab ki don ki katu kat ningut ki nong bala bar jala ki be wantri ya kasurok nong stoin wa kaji ki bomdon wat tang ke epik ni adhar kan kani hi kala pen artien ru wat ya kejinglong nong India jungki bat pen trais new ru ba le si kini ki de ki runar na ki wei pat ki jala ki be wan petri ri dengan hakani kathan habakran kilat thai kubor u environment and cultural secretary ka KSU Southwest Kasil District u samla plus bor kharjarin ulai thu bahadien baka KSU kalalap bakini ginong bala kimdon ki kot kisla ki bobyang khamtam e ya ka work permit kumta nakaliang jong kaseng kalabe bat phalin no sheki jaka baki wan nakaliang jungi KSU Southwest District mata kasni nilahyar syaki than rangblang Mariam Undulun berkaji banlek pek le banlek kenrai kut kisla juga dong tray barjala ki bapun tray surok nong ston berkaji bat nagliang jungi hadin bagila le cek ki ila lap ki nong tray barjala bat cek ki kut kisla berkaji lap jungi kini ki brew kimdon ni kut kisla ki babyang dan ru ki nong tray ki ba wan sekitu kitan ban tray ki surok watang ki ipek bat kadharu kimdan tel se kabu jingar taten nengi ila se bakini gidai kinong la kam sneu na kuai kuai jela kiwan pedri sapo jogane kadang kathanjungi te nagleng jungi kasang haden ba nila cek eki nila lap kimdan kita gi kot slag babyang kamtam ko permit nila be no iki sendan nila palai pai no iki sa kijaka kiba ki kiwan Tinagaliang jungi kasang nang ni sakmat kumba nila yui namba baru ko ga jala ka KSU ke penjore jing kenrai ya ki kot kisla ka khamtam me ko permit nong tray berjala baru bat nagaliang jungi ka KSU Southwest District ro nang ni sakmat ni penjor su ban kenra kum cibeta ban penbor ya sarkar bagadai ban pentrekam mardor ILP berkunjuru dan penbor bahkan penteri kamru ya KMRSA Hakaway pat kabenta ka jingkara bar jala ka dei ka balale ka Kakasi Student Union KSU West Kasil District harengkat bat ka motion circle hakaba kilahiar sha athiawari ka bade ka shnong khaput jong ka Meghalaya bat Assam hakabala penyang ya khardop talasi bar jala ya ka ni ka jingkara la lam khamat do ba John President bat ba Franklin Simyong ubolong General Secretary ka KSU West Kasil District hakani ka si ka seng kalayo ban bat hadu kumba saupu prangut ki bar jala ki bathu ban rung bat wan tre hapo uput sam jong ka district klem na don ki kot kisla ki bobyang nakaliang ki pulit ka athiawari ru mario yo jingtep kilon poisa ka te ka jaka bantukular bat ban pej bahkan omdon kono nu ka jingja bom skutenan nakaliang ki KSU West District unta kasi ngila peluang kini program naka jingon bu jingi kini ka ILP check get ne po athiawari kani ki jing thu jongi kalong ka jing sedang bagian peluang ka jing rai ki mender habaro ka wega nong ka thanju ko West District kumangitip nakaliang jik sarkar jala madu arja kendai kilapas ya kaan mas rekam ke LP nri hadu minta sausan fansnam kani ke jingle jong ka sarkar jela jadi sap menti kam sebab menti tolong ini bangin tolong ki program dokter tab kani ke disang ini mangni smart ni sedang ke dikrah mana ki jaka bat makale sarkar lada karang sap menti kini ki jing dawa jungi mas rekam ke LP bat ka MRSSA de nakaliang jungi mansing yang habat sim ki pat ki sinjang ki bakal tengah aki juga kuang so penderam ya ka sarkar jelah kaba pengat ya ki khot jungi kini lam jungi aba ki lej ban khandra malej ban lej wat ya ki mender ki bedan ka beri nyotram nomor ki jingwan jungi apo jelah jungi kam ki penpiang ki kisla ndre jingle jungi ka pen nang pen ingkong ki khot jungi nomor ki jing akem ki jing farep haki kap ki fer fer ndre ki jinglong jo ki khajui kalong be tang tum do ban jeda kri be jeg ndre kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jambaro hoi ki bangalore ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong uni udai khau plus f ukhau fortified ukhau 45 henrai ba
Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba bha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khia ka jungi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jungi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jungi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman. Henrei ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS ka baha na ka benta upaj ba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armet. Dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.